Ilet Dr. Ricky AJ Songkon MP Bodon Borom jongka Won Shillong Parliamentary Constituency ipala klat kendit no na kajingpang kapala labi I hakapor ba yelet kai football kuban suong no ba ila de pen kamti ha I Dr. Bat skem marbo ya ke kam ke berang sa teng kata ka ba ila ai ke ai ha I Dr. Bat skem marbo inong aktin jongka seng WPP kata ka ba ila ai house nam arajar arpeusan tong nya page ka ai kata ka jing ai ka ba I let Dr. Ki ila de ban ai ha I Dr. Bat skem marbo house nam arajar arpeusan I let Dr. Ki AJ Songkon MP Bodon Borom I balalet bat balabam kuai hakam hadwar ublei ila de ban ai ya ka dur jong ka parliaments ka badai ka jong I ila de ban ai ha Dr. Bat skem marbo kani ka jingle jong Dr. Ki AJ Songkon I kumba ila tip ya ki ai baro ki ban saja ha ka jing im jong I lane ki ban saja ha ka jalaru kumju u Dr. Ki AJ Songkon kumba pila tip baro baudai u briu u ba it ba shakri yaw blai nang ta u it ru ban shakri ki pat ba ulong u briu u batrai hok u batrai shitom bat u batrai minot ila ka jong ka kam pendep hok ila kamram ka ba ki pat ba jong ka Won Shillong Parliamentary Constituency ki lapan kam ti ha ung kumta kane ka jing ai jong I Dr. Ricky ya kane ka dur jong ka parliaments ha I Dr. Bat skem marbo I kumba ila tip lani ila yo ilut ya ki ai ki ban saja kumta ula ai ya kane ka dur yo la se kum ka jing pen kam ti ka jong I ya ka kam ka badang sa lani ya ka kam ka ba ila de ban maj phang ha po parliaments ba I Dr. Bat skem marbo in shimti lani in peteng ya kane ka kam ka ba ila de ban maj phang bat kalong ka basngau tanat menta ba na kaleng jong ka seng Voice of the People's Party VP ru ka halade ban pen bana ya ka kerteng jong Dr. Bat skem marbo ba utau kertong ban ya aireng ha kane election chiteng samoy bat lada job in shimti ya ka kam ka badang sa teng bat ya ka kam ka bal I no da I Dr. Ricky AJ Songkon